Banang yai kentiu ya kathem ribhoi bat kumjuru kumshi benta ban pli ya kilat ki lenti naga benta ki khana samla khamtam bakin light na ki kam snew ki bajlei ha ki ne ki sngi ki bamenta ka paham sim sports and cultural club hakan reuterik kala lingkot araja arpsau kala pli perdaya ka lumpung yele kai football ka belatip kum ka paham sim interdong football tournament araja arpsau ya ka bala punlong hamadan NSCA ribhoi district. Hakane ka lumpung lawan bani shimbenta dagi pratli ki dong bat lawan bandon rengkat lang hakane ka snipli dauba Luistar lingdo ubre president ka seng FKJGP North Khasil district kumukongsan uba Jedwin lingdo ubde urang ba shnong jong ka paham sim kumusembut kongsan haringkat ki member shnong bat ki we de. Haka jingil ekaipat haka kalamit ka mau kapia kala job da iwe lanot persya ya ka lumding thang bat u Frankie lingdo ulayo banra ya ka khusnam kumu man of the match. Bat ubanshan borlang rani ulayo ya ka special prize na ka FKJP hadin ba ulayla ban pinki jar ningkong haka jingyale kai. Uba Luistar habakaren haka ne ka jingyalang ula penken mau ya ka shnong paham sim kum ka way na ki champion habun teli ki lumpung yele kai hapo ka district. Ban menta ka shnong paham sim kalas dang her na shibun ki daw ki batan ya ka syatrai. Hendai uba Luistar ula ongru uba udon ka jingkerman lengba kane ka lumpung ile kai football hapo ka shnong kan seibiang ya ki samla donsap jong ka shnong bat ban kentiu ya ka shnong syajrong haki kamel kai football. Ula benrap ru baka football kade ka jingye le kai ka baki briu baro ka perthai ki sngau tenat kumta kala ru ban penyo ya kalat kamai ya ki samla donsap jongi omban shu ya betang haki kam sorkar Henry ka sports ru kade ka bala ban ai kamai ya ki samla jongi hakane ka juk ka bamenta. Tempau yibi hakane ka por da ka mensim kajing dokumen ba nakaway kapor sa kaway kapor nga sa iwan pan pansit punsangan ha kino ki program ki jampi ha pwede naka sensamla lani naka sport club kumjuru naka sinong kathaw kata kade ba nga dap daga jing sokmen ka pakhaw ba nakaway kapor sa kaway kapor ba nakalian jong kasinong nakalian jong sport club nakalian jong sensamla kikan mahuy nga kumuwi na kinong sumsnong di jampi ngam dadan sibun bankren hakane kapor ndai tangkat to kane ngan kren sepang ka ne ka jingila kai football jampi hakane kapor bat natip kane ka dei tang ka interdong jong ka pamsin ka pa berokit kidong ki phap apa ka pamsin lana ngam bakla kidong kumpa pratli kidong ki panili kai bat panisim mentah hakane ka tournament bat mentasni kadai ka jingli kai na kalian jong ka runding thang bat ka mahopia kini ki artli ki tim ki ba long ki tim ki ba kidong ki ba dondok tam ka ba kilayo ban pli perta hakane kapur ban nili kai hakane kasni kabamenta belong ru kasni kajing pli pada ya kane ka football tournament bala organized da ka Pams in Sport and Cultural Club kabade ka interdong ka jampi nga kan mau ba baro khoj ha khomtam ni kane ka football ka ba baro khoj hasla jong ko pathai ki tip ba bat ki sajosnyo ba sepang ka football bat nadu ki barit ki barya ki bakraw ki batri ki temen ki kro ki kenthei thlung khna ru ki songtenat ya kana football bat ki ba matla mat peiru ki tip ba ya football ba lese ki batko ru lada kimla banya ru ngakrai ndal awai game kidon bakli ong mena bajab mena baile kai wat ki bomiru ki kwa bantip dik ya ko football dei naman kata ngaso wadam ba ka football hi kadai ka way na kikim ka ba baro ko satlak jam ka pathai ki football
Te hakan kapur nga so bonong ba namada jong ki atli ki tim ki panile kai hakan kana phasni lesle kadai happening ke jing kai ke don ke tim ke bejok bat kedun du ke tim ke barem nga kan mau hakipur ke pamuswa ke ba nga kan kedon hapo ke senang phamsim ke ba nangsa kum wing ne na school ka senang phamsim kadai ke wing na ki senang ki ba pau ha kan kedong riboi hi khamtam ya ke football dekat panang ring kisni kipor kat panang ya kisni kipor nga kan mau ka phamsim ka dan bukor lese kidon sibun li ki benta ka ba balai ka senong phamsim ka keladu no ya kata kabor jing le kai football ka jongki ka kala long no satrai na ka jing pau jong ka senong phamsim hakipor ka ba manswa ande hakapor ka ba mata ngi ba ka senong phamsim kalau long kapasitray no kapasitray du hakam football kata kadiga ba nakwa ban panyos niyo ipi hak na kapor li este lang ba kaneka jing organize jong kaneka Phamsim Sport and Cultural Club ya kaneka ang kadong kadigo ka sibenta pan terstutia na benta jong ki pun samla ki bedon ya ka sport spirit ki bedon ya ka sab ka talent kum ki samla kum kirang ili akal ban pui ya kisap pong jopi na ying handai hadin ba lada pimla ban pui pa na ying sabar ka no tam e la pui de de ba ka tournament ba kin mi bian kin pau pathai bian ka Phamsim ban haki weki benta ban yo Asian benta bian haki sport boper nga kermen scam ba nang ne sakmat ka senong Phamsim kan sapau pian sa sistem kum hakipor tiba mensual kata kadai ka pangakwa ban ai mensim ni pi kum ki player ki panili kai hakan kapor ka ba menta bat hoj nga suru ban penpau ni pi ya ka ka ba nga snyo kalong kum wei na kinong yalam seng malang ni du jingkermen ya ki kun samla ki jongi hakini ki juk ki bamenta namar le este namar ba la banong ba ki pun ki jingdi tempat ki ba lawan kendrai hapo ka sinong kathau ha kaying kasem kapala punjat punpra ha kadong na thanhi baro koi nagalian jongi ki nong yelam seng malang ni du musim ya ki bai ya kibodon ya kena ka sport spirit omdei hai kam ni le kai football omdei haki le kai cricket lan volleyball bat ha porokot kibeta kibai le kai ya kena ka sport bat hitip sai kumba long menta hakini kisi kiba menta kini ki jingdi kiba pun ba ki pala kendrei hapo kadong riboy ke jongi bat omde tang hadong riboy ende hapo ka state ke jongi berokawai kata kadai kum ki drop ki kiat ki kanja namar ba kum mapi ki samla ki badan ya kata ka sport spirit lada pipenan kam bakla ya kini ki jingdi ki bapun baat kala ban yalam bakla ya ke jingim jopri bat ki bedon ni sport spirit kala lu ban pendubor ya kamet kapat ke jompi bat kunjuru ya kabor zabing ke jompi kata tadi geba ngakwa ban penpau ipi da ka jing da ka mensim ka ba sofia da ka mensim ka ba ngamla su ban mundur ba hakani ke jing hakani kapor bat hakani ke juk ka ba mata kata kadai ka bang kwa ban pusnyo ipi kum ke player ki bodon ya ka sport spirit ke nang ni sakmat nga kermen scam ba ikini ki boro ba ngila pantem lengba ke jingi trailang jong ka borsokar nang ta nangaleng jomi kiseng balang ki bor snong kiseng samla snong bat kum ta takter ke tangi ni kintin
Kau yang tapi yang tak Frankie Linggo, penjuru ya. Kau yang tapi yang tak Kamsar Bolong Bantan Borlang Rani, Melayu.